menta kasngi. Kan wan ra pi ka benta ka baning kong. Kaniam khlem U Khrist. Kaniam khlem U Khrist. Haba pisha jem ban penjot rakthai. Ya ka jingek. Ya ka tip riu ka tip lay ka jongpi. Pinshem bakane kanum jasendet. Handrai suki pasuki bat mian pa mian tat hado ba pinda jem kiknap jong ka jingek jongpi. Kikmat ki bakin jaman sem. Kien sedang ban no jai pa jai. Haka jingken oil bamman. Bat klempoi sngoto, klempoi perkat. Pinsakan slok. Bat sengkor jai. Hapne jong ka jingdum. Baraka jing jot hi. Tawali taray mo ba usoitan bat kiksuit du jog. Ken la ban rat ya pina kakti utray kinsan bat sendet. Namar ko mga laju ong nado kipor ki bakam menchwa. Mjudon ke ka basulong jasendet ya ublay jongi. Nothing is an accident to our God. Nothing is a happenstance to God. Mdon ke ka basu jasendet. Ka basu jalong kumno rekumno. Kak baklem poi perkhat ya ublay jongi. Uyo ya ka bakut. Nado ka basdang ang ka Bible. Tikini kiksuit dulu habaki wan mentur persya yang ya pi ka jingyat lenti ka jingem ka jingyat ka jongi. Kimla mencuan ben cukni kensan sendet ini. Kiwan jar. Ban penduk bor ya pi bat suki jai. Khlem jing sngoto, khlem jing peipang. Kin kit ya pi syakrem dujok. Kin tan ya pi nakakti ka jong ublay. Pite balay. Mday na marbaw siya ublay. Ublay urisen dong yang ay pi. Hadray na marba pi siya ama pi. Namar pi aran bat ki. Bonsin kidan ki ba ong ni. Ma pi ban ong bangayaran mga bat usoitan. Pim tip lud. Pim siyempang lud. Pim pat day. Kibala poy beneng. Bat kibala yo. Ya kamet. Kabak kenja beneng. 4 penyar ya ka bor jong ka jing sngoto ka jing sempang ka jong pi ba pi pin ya yo ban ya sinshar ba U Khrist tat ado ka jing wanar sin ka jong u tenamar ka ta ka daw ka jing ring pa bat ka jing shalai thala syukur ka jong uksud kan riam ya pi kan kejap ya pi bat kan tan ya pi na ka jaka ka ba pi snow scam. Bun ki bangat ka jing riam usoitan. Kimlien ka le male sipor arpor. Kumbak ham lay Bat ki kloy ru ban tep et miao. Yala ki pop ki bare ki jongki. Ki sami ki tu kinia ki ba ong ni pi uai bom le pop. Ki sami ki jat kinia. Manuhi ba janai bat kum ta ter. Pi pim janai ngangam janai ukan rat ujongi ulong uba janai pura. Amen. Tinamar katang kada uksud unwan ban riam ban pensyok bit ban penap syrip yang ayapi. Kumba ka Delilah ka riam ka pensyok bit yo Samson. Kaniam ka betang nasla kan kejap ya ka jingit jongi. Ladang ngem husyar ladang ngem kendet ben riu no. Ngong ya fi ki jingja ki beja ki ni kisngi ki pen i. Bakani ka kalendar jong ka perthai saban sa khliap sa tanglano. Bat ka kalendar ka babam jukut. Haki arta ki babam jukut. Kan sa pauteng kren. Namar kata ban syanya haki ay ka bangila jumlien kalong ka bama. Namar 4 juja ko iti kum ni menswa. Laha ka bakin jado. Neha ka bakin jaman sim. Haki jingja ki baja haka history jongi menswa bat menta ndaya nujor. Layap her baklabak. Kadon bet ka jinglong ka ba ingiw, ka ba iting, ka ba isyirkay. We are living in the final days. Ngayon man tayo gisngi kibakut sendan. Ublay upensyay haka kitab u isayaw nong yatulupa.
Kalau nong ka ba arf kandai kita khot khat lai. Kini ki briu ki kam ba ki mane yang Henry ki jing kren jongki kim don jing mut a satya. Bat ki donot ki jongki ki jungai nanga. Kaniam jongki kalong tang ki ang. Bat ki rukam briu ki baki ki side start. Sengap dia kata. Uni nong itu lupa jong ki Israel hendai. Ola dep yo lupa ya ke ke mamanga mapi mentangi iman kasni. Henry mengipat ngim yo Namar belai ngim don ya ki mat pet ki bakenjaman sim ki bala man yo ilut. Dai nakani ka jo ka benta ka jong ka jing ya lupa unong ya lupa Isaya ba utrai Jesu uda kerbe persya ya ki parsi haka gospel Marcos kul nong ka benyo de khot riu hado pra. Akat no ka dai ba Isaya le ya lupa sya phang jong pi. Pilong ki ba arsap kumbala tho. Kini ki briu ang ublay ki buram yang atang de ki ktin jongki. Henry ka donut jongki ka jungai shisha na nga. Kalong ka bamento ya ki ban mani yang Namar ki hikai ya ki an balatang de ki briu kumbaki de ki an ublay. Sengap bahaya kata mo. Pila kentat no ya ka hukum ublay bat pikong ho ya ki jing hikai jongki briu. Bon ba ki kristana satlak ka protei. Keleng setlak ke pertai. Ki be ban pendep ya ki jing le niam ki balai po jat ki balai po rukom baki yod yang naka dustur niam jong ki long shwa jong ki. Kan niam kam da don kam tan ya ka nong rim. Ya ka ego baki le yo snow men shwa naka hamsa ya jong kan niam ki pini ki bod be ya kata. Bat kan ni ka jing ma kan ni ka jing Ki imsngi Bat kita duk tiak hiru ka perkat kumno ban ri ban penhun ya ki an ki dustur ki riti jong kaniam. Kat hadu baki snow baki kam krau ki ni ki wat ban ya ka ktinu blay. Ki hen. Bakanya ka jutang jong ubriu ka kam krau ban ya ka ktin bat ka jutang ka jong ublay. Hingam ong babarok ka baki kile kalong ka babakla ki smor mensim henry ki bakla hakmat ublay bat ladapi bakla hakmat ubriu nang la ban ma bakla hakmat ublay ka ba ki sngows kem halor ka la lade bat ka tausta balada ki penpau pat ba bat ki player khut ya ka ba shabar hale kin man khut ru hakaba shapo hakawi kasni Henry Isaya lenong ka ban riu pusaw ka khot ka ban riu pio ki kintien ki ba ongkum no. Barok na ngingilong ki ba pop. Wat ki jingle hok jangi barok ki long tang ki sirdep jot hakmat ublay. Isaya ola yala persya ya ka jinglong jing im ka ba kenjaman sim ki nong Judea. Hakita ki sngi ki por jong Kilong ki briu ki ba arsap Ong Isaya. Kiba ka jingya tiplem kalong kabayap. Lani ka balakla mata. Kajing mani blay jongki kalong tang kajing pendep niam kabanasla kabanasyabar. Hang te hapo mdan mdan je selok mdan jingya jan mdan jingya kren baru blay. Nado kinong yalam niam kilingdo kinong sunsyar. Hado ki riu madan kilong ki bala eno but ki bam salya shu ya ka mon ka ba janai ka jong ublay the perfect will of God. But namar kata ka pop jongki kum ka judgment riu kalong ka ba iutung hakmat ublay ubakod. Ba namar kata ka daw hakaba kum kata ka por la penringkang par ya ki. Lawan ban hiertma persya ya ke Jerusalem. Bar la penkriya shisndan ya ki. Ban ring merau biang yaki shadow syari Babylon. Mdon ki batwet ben ya jan ya jo balau blay. Kajuat pahan amar kata kadahaw nakabenta kinong yot lupa ko mo Isaya bat Jeremiah namar kisusya kentat kisusya kentho kisusya ben bat kisusya le ben nakapor sa kapor. Ngini fast forward ka por ka jong try Jesu. Haka testament ka batmay. Hanto pat pinshem ya kita ki reunion ki parasi
Ki babat ya ki ikhtiar kum ki nong yalam niam ya ki jiu. Hai ki sngi ki por ki jong Jesu. Ki long kum jiu kum kita ki nong mani blay arsap hai ki sngi ki jong Isaya. Ki parasi ki pikir bat le per king ya ki adong breu bat ki dei ban im ka jing im ka basum ka basat ha. Ka ba pendep renti ya ki jing le niam barok. Oh, kepada ring sur bat kaken ot lek melek hakmat ki brio haba ki doai. Kum ta ki pen pau baki long ki bahok hakmat uluk ulak baro handrai ka mensim jong ki pat kadap de ki knyang ba bam krun bat ka dok nuot jong ki ka long ka bala jerse de ka jabok jaban bat ka tengit jong ki pop harukom. Kini ki sat hok bagi jing lek niam jong ki ki pen hun yo blay bat hana ki ai buram yo ki tau kendon bakin yo buram ya lade kau se ka mensim ka jongki ka jengai nau blay kam kut tang hang ta kini ki parasi ki kloi ban kedokti bat ban parep yano ru ki bambut ya ki adong bat ki jing le niam ki jongki bat dei kumta baki sasat sia yau try Jesus Christ kat haduk bakin dapin stom ben yo hakas ngau hok bat ka buat nyam kem yo i yo Jesus kum o Messiah u jongki u kon u blay u baim handrai ki da satar kamen sem ban sa narpna yo namar ki kno ba udai u nongkren ben blay bat u ba persya nyam ki yo dong ba yo Jesus namar ba ki lai tali ki eke baki kidau ba ki bon ki wei tang ba lai tali ki ba kong san ka baning kong ki ong bau kam bau dei u khonu blei kum no briu la man dei u khonu blei kem la nget ya kata ka ba ar kem la sha ya ki kamba ki ba ule kam tam le ki kamba ki ba long plasat bagi ba pang yang lengkut haga jing sisa kat bakum ka nia kat bakum ka an mbet ban lek ban kta u Jesu lek ban kta u yamilai bat ki bat ka jing ka bajur bha ka long baki wat lat kum no ban kedok ti u Jesu bat ki lap ka ni ka wei open khia haga sngi sabaton bat haba ki wo nia ya u ujubab baka sabaton kam ba ubriu dei nakabenta ka sabaton handre ka sabaton ka dei nakabenta ubriu kimla nia ya ki yijing jubab ki jong u yijing hikai ki jong u ki brio ki ong ba une u hikai compare na ki rangba lingdo ki jongi bat na ki parosi ki sadusi namar hikai kum hikai maki u hikai kum utau badon bor u badon ikhtiar bat udon kabalai kabaki satsya bahaya u kalong ba u yamilai bat ki nong pop bat ki gentle bat ki nong krong kajana bat ki tu ki baki ki ken mbit banya syong yasa ulet banya baham ya di bat ki bat kata ka pen ingkong ya ki namar ka jing imbat ka lifestyle ka jong Jesu kalong mar persya ya kan niam ka jong ki ka ben ka bishar karukom syakri ka jong Jesu kalong ban kedup ban piam bat ban lei ei ladon uwe utemen ubuju sultanat ha banjale birya bat ki khna rit man kapor hakasnong ka bausa te ka we kasngi gini ki khna ki balaya jan bha bat u ki le wan kai ka yeng ju u banjale kai bat u handre ki sempen man bau ne dang yo thya lingai halajing thya hamar kata kapor uwe ni ki khna u ba khamslur ulalet wat ban kem ya ka we kaknyang kabasma ujit bah bat ula knyat ula penyap ya ka anda kumta jai bat jar ula kerjau ya kata kaknyang hau nyuk teman bat nyuk temo jong niu temen klempen kendit yo anda la dei kapor bon kendit tia uni temen ula ngya balasma ujit kata ka kamera bat kata ka kamera tia ka jong bat ulami ban lech songkai no seyeng ki para marjan handre kat sebau let kita ki yeng ki sma ujit hi kumjo hang tati utau temen ula tunum shish ke pertai ayukum kani setang kali si sudah barok ka biasma ujit
ngiru ngilong tik tak kumutaw temen. Kat sebang ngipai ngelap satang kajing sniu bat kapop sudah. O ngi kedaukti baki te ki balong kumta bat ki turu ki bada sniu sat. Pause ngisngap jar-jar. Ngi yoi. Tama ngisngap jar-jar. Bat ngimbalia. Ba ngiru ngilong kumjo. Bat bateng-teng ngihi ngidei ke temei jong kajing iujit kasang kapop kamaha kaportei. Kristan, u Jisu ong yapi, ba pi pin long, kajing syai jong kaportei. Henrei habadum katne kapop, ngai kumba pia lot shading. Kristan lakhot yapi, kamlo jong kaportei. Henrei haba blem kajing bam jong ni kaportei. O Kristan u syong kop, hai jingbo mlo halor mit bam. Ummi da leiliru. Ya kanter sakat pa kanter ummi. Lajudan nang ti jingbo mlo na kanter kami. Okay tenro sa ka pro kia panos da kaway. Don ki Kristan. Wat mangaro man siya ngalong kumjo. Ngaday ban ay jingbang. Ya kani ka pertay ka bangiim. Hanray jayo. Blem. Lani jar ngislok para mangi. Hai jingbo mlo hajing haseng. Kat bangidang bang kasat nyam. Nginum syem jing suk lani jing im kabajanay. Hatu ki jing le nyam jongi ki la mu ban pin ki im pat ya kapurtay kabajat kabarem kat kani. Ladang ngilong kajat ben riu kabatip riu tip lay shisha. Nay bachelay kat kani kajing thala kajing ya penyap. Kajing ya bam klop kajing ya arsap. Dan jingya ma buat hayang mani hiru. Henry slays tang ka woknya bat ka bishar boknot uway pat. Tin le kum no. Bangyan light na kaniam khlem U Khrist. Dan si potali ki ki bapidai ban le. Ka bapidan ka man sngoto. Ngong ki bikilong si potali ki daw 10 reasons. Ki ba kongsan essential. Bangi don kam ban priang yau try Jisu ha kajing et blay gajongi ha kajing sakri blay gajongi bat bangin kentat mardor ya kijing le niam arsap ki batang nasla kabaningkong U Khrist ulong kam kraw ban ya barok ki dustur ki riti niam ki jongi namar day tang mau u bas ngotho shai ya kijing shem ya kijing tenjo bat kijing tlot kijong kijong pi. Pi blay jongi haba wan chani sa slapper thay, balay wan kumu briw. Balay wan kumu angel. Balay wan kumu uhiw blay. Balay shim wan. Hakabor ke ikhtiar ka jong Balay wan hakadur ka jong ubriw. Ubaduk. Uba irangli. Uba nanong kendong. Uba treye kakam. Kabalong da kakti. Lalor nang taru. Ulajit. Ya kakur kajat. Kabamday kakur kajat lingdo. Kumno ken unyalap. Unpenim ya kapertay. Lada simlawan kum kakur lingdo. Mo. Kilingdo. Handray wan penban na kakur kajat. Jongki Judah. Balayru bahaba uwan. Lai post nem. Uri. Low profile. Tangka status room dan. Khlem sign in to Facebook. Instagram. Ngaim tip you. Hapor pun kat ars nem. Umi. Ka surprise appearance. Jiling ha temple. Sa lai singi lai met. Overstay ka pilgrimage ka jong Nang ta. Usaja jang. Tip serngiap tip hang no don. Anda haba la I kakerta haka lai post nem one. Baru let ban pa pen baptis daka Ali nga ong lada one tip kat jaka sahit beneng mo hiar jeling hiar be pulai li. Pi kata lada pi perkat kumta kata kadai ke second part. Mano ba page expendables 4.
Ladam pa di igawan ka tu, wat lada kam day ka jo. Shy? Skap ha kanya kata. Kadang ka continuity te. Te kasin ka maning kong ka ba uwan? Uwan kum mga mafi. Uwan kum uway na padeng jangi. It's not bahaya kata. He came as one of us. Simlawan. Uba rius pa. Uba donam. Ulawan pandan. Kum uway na padeng jangi. Bara kata ka jingwan ka jong ulamat lot. Yakat ka bang nga bat pi ngiyay mat man kasni. Kijing kijing yale, kijing tenjo, kijing penshoy, umat lot par. Wat kijing penshoy umat? Kiba syirkay ba umat? Hendray kata kam sim penjengayo. Pendan pelongi ubon mang tur kam hajan. Yano, yaki Sakayos, yaki Bartimeos, ya kernong Samaria. Yaki nong pang nyang lengkut. Yaki bapang yap siliang. Yaki Lazarus, ka Mary, ka Martha. Yaka Magdalene. Pat kumta ter balay. Iway na kini. Kiday. Kiba uwan knang ban pen em yaki. Ban le kamba yaki. But tangi kita na marpin ken mau ha ka gospel u Yohanes u krenshai bhai kini. Mdei tang mapi ki balong sibenta na ka kanhon janga. Nga don ru yaki weipat ki badon shaki weipat ki kanhon. But kita ru ken sawan bandalong lem bat nga. Nganget ukren na kata kapor na kabanta jonga jongpi jongilang baro. Te umat lut ikini ki ay. Kemudian ban mahat ubriu. Udon tang kawe kabapenya peri unangi. Bat kata kalong ba uday uba khlem pop. Uba khlem le pop. Uba khlem liat haka pop. Badamar kata u imye kanuksa kababahatam. The best example. Nakabanta jong ibanginim. Kat baka niam kadang yai pen kesan ya ki dak ki bashabar bat ki bampuida ya ka jinglong jingim ka bakan jaman sem ka jongi. Day tang hau Jesus Khrist bangi yo ya ka jingmap ka balong nadong sadong bat ka jingim ka babam jukut. Habaw map ya ka to ka riu kan thay baki wantan baki ong ki lap ya ka baka ngat aka pop klim bat ki ong kat kum ka anyo Moses day ban lintem mau ya ka. U Jesus ula pelat ya ka. Daka jing start mamayan blay. Habaw ong ay ba uway na padeng jong pi. Un sedang ban linten mau tang ba utaw day ban long o bampat jule pop menno ro haka jing im. Ya hab ya krat lot. Tang ba u badan hok ban lintem mau ning kong ya ka. Handray upat ukali. Sanu kinong mudui ki jong pa. Try kila jalot. Ngaru ngamudui ya pa. Toke wat melen show ya kajo. Aw. Mdan kano kanyam. Kabalaban penib yang ngile sakat balik hiru. Tang ka jinget jongi hau jisu. Kaban pelat im yangi. Bat amdan lat na kumway pat ban pinya jan yangi ba uniw nong penim. Pihap day ban ngej. Piang ni kasngo ba kata ban ngej. Piwan pisong nga nagisuki filem no. Pisuan siya abit sebek. Balay, pinyet bag nagisuki kalaban kerda ya ka jingkya tau ka jongpi. Tapi dan kamban syai bakum juru pinyet hau Jisu. Kabasok pa. Try Jisu dem. Pediang baik bau don hang tu bat pi hang tu ba pisong menta. Uni udan baik abe ngang pi. Balada pim ngoto. Pana uba pipin suto yo. Ba pipin champang yo. Wang to pan nai. Wat pin cham. Did and play. Tela da pimpat jio sngowi ka present ka jong utray. One. Kabanget hau Jesus Khrist. Fitip kale ayu. Kapelong ya pi. Ba pipin pin scam. Ba uday uba shisha bat pi. Haka khlem mat pi ang ko try Jesus. Mdei ketu ba ang
Oblay pa jungi ubahab neng nai Pharisee. Suang bai ko try Jisu. Ngatip medan hang ne kani kapor mat ajan jonga. Amen try. Haka klip mat bau sedang ya kata. Haka klip mat ba pisdang kumta. Pinsa smutu, pinsa nang shy. But pin light cha siliang. Hong you. Yanis san arpusao. Ka theme cha ka crossover retreat, ka crossover conference. Pio na ka gospel Yanis lang san de kot arpusao ka baong shisha nga ong yapi. Gani ka tin Aramaic. Kiju kim tu ong shisha kani ka ba Ukraine Jisu. Barabaw ong shisha uklam ong gen shisha ra khasi. No klam ong gen ka paring truly ne ka King's English verily em klam ong da. Ong bait de ka tin Aramaic. Amin ya amin. Kabamut amen ha amen. Ngabanya ka amen. Ka amen jonga bat ka amen no kupa jonga. Sai. Kabamut kani ka bang khlei pi kawan naka dot ka ba mdan kanu ka jing score ka jing top. Balapan scam ru naka amen ka dot ka jong kupa jongi ubam ju score ngi. Shisha. Translate naka Aramaic ka ba Jisu ong amen amin. Shisha nga ong happy. Bau tau ba yo snow ya kaktin jonga. Bat ubang nget hau tau bala pa yanga manu bala pa yanga ublay. Udon ka jing imbam jukut bat un hap ha ka jing penrem. Hanre ulalaj sa siliang. Naka jing yap siya ka jing im. Ngin sa ay ka introduction bat ka orientation ka ba palabha ka ex-Jesus halor kanika kadakot na ka Bible. Siya tamangan siya nga kanika por. Baka ni ka day ka ta ka jinget ka ba o Jisu ulabo po ka download ang iway piway. Hakas ngi bingi pediang iu kum nong pedi mo jangi ubo ing nagajinget. Ka ba uyo na u ay siya pi. Kani ka gift. Kawan haka download ang pipi ka jinget kam day ka ba wan nagajingmut. Mdan mano ubaray da ka jingmut ka jang uray ang den sumbang makren ti. Do na markata 1 + 1 is equal to 2, 2 into 2 is equal to 4 to menta. Try to menta kasi ngan pediang yu try Jisu na mga soya hapa. MP. You're not intellectually stimulated. Kan maafi pediang yu Jisu because of the renewal of your mind. Namar bala pan thamaya ka jingmut jang pi. But ka thamaya ka jingmut jang pi kam dehang ni ka dehang ni. Haka klip mat bala thamay ka ni jayo. Nan ki ba le male. Bon ki ba yam. Bon ki ba kertat. Bon ki ba kerbe. Bon ki ba snowy ka jing pan kando ka bamlang briusyo akapor Bible ngi kan mawahaya ka ni. Bon ki ba de yam. Ki aurea, ki tanglang, ki kangar, ki adik, ki wan na kaleng-kaleng balay. Namar ka doon ka jingpan kando. Unong comes new, uyo ya ka jingpan kando. Uwans ki jingeseng revival balay. Namar hangte, hakabarhem ka ding ka jong ublay. Hangta ula on IT, baru uyo ya ka jinget. Hindi ka jinget da u, hindi ka jinget ka ba ublay ay unget menta ba u Jesus Christ uday. Ukon jong ublay. Ola yap nakabenta jong bat unyalam ni siya kahima ka jong amen. Ngiyolat. Namar kaay ka ba utray Jisu ola dep man pendep pura finished work. Halor ka dingp na. Nakabenta jongi. Batam ka jingla jonga jong pi. Ban le hidalade. Mdon niam. Mdon jingknya. Mdon ki an ki bangi penjari ki bangi reaper king bangi dale. Ngayon iya kibriyo ni kiwi pat kijat nyam. Oh, pagkidale sitam ha. Bad penhun ni kita ki an, ki dustur. Ni poy mentas ka poin ka baar. Baro ki jat nyam ka purtay, ki don la ki jong ki an, ki kendon, ki dustur, ki riti. Bat ki adong kumno, ba ki banget ki day ban imbat banle. Tapi ini ki don kini ki an, ki adong, ki riti, ki rules. Kiba kita bat per king. Na do kas ngi bala kaya pi do kas ngi ba an tap la ne an thang ya pi. Ha kas ngi ba pi shongkha ki don ki jong. Ti ki don kan kini ki rule ki ai. Hoi. Kini baro ki long ki ba don kam. Ha? Wang yu ti.
Kini baro kilong ki badon kam larangi kwa ban yo ya karukam mane ka bayat bet ka berhenti tek ka bam kriya tang kendiat cetu ka bam kriya sani bahkan yat bet kan yat renti bapet mano pet ubrau pet ublay ngam tharai tikidon na ki anyam ki bakwa man pen bet pen renti ya ki breu Handrai lada kini ki anyam ki long kam kong san sengap hai kani kam kong san bat kam krau ban ye ki jinghikai bat ki nuksa uji su Khrist kabakut kan long bakan niam kan long tang ka jingkit kabakya kaban ban ben bat kaban penrem pen sertok ye ki men sebreu ban ye kaban im ye ki kadi ka jing kabak krau ba kini kisni bat ngam kwa ba mangi kini ka ministry ka jongi ngintiang ye kata Ngi wan da kajing long keluit. Ngi wan ban sakri blame na mar ngi wat you blame dem ngi wan wat you pastor. Kijing pen kya ki ba pipi yo kajing im jong pi de uni. Nenem de gini ki pastor jong gini ki elders ki jong gini ki deacons ki jong. Udai ma o ba hang ne hapdeng jong. Hakane ka clip mat upet chi we pi we na pi slip. Ba dia kata ka ba pi don kam ola ai. Ba dia kata ka ba penwet ya pi. Udang yai penkerja. Ong amen. Wat ting. Piwan na kajaka ba kalong keluit par lai luit. Tang makamut ba. Namar piwan kani kajaka ba manin adong to om dan rule to katangangan syong halorski. Kan mau ba balada pitip ya kajing don kajong ublay. Pemburam ya ubreo. Piburam ya kajing don kajong ublay. Amen. Piki an ki kanun la ki jong ka niam ne jong ka sorkar kim laban pen kula ka bamut yaw rius niu ne unong pop hiru tap iki hajil nami nang to kham sir kai shu namar le kendo bat ki wei mencha udang to udang su klok pisah mo na klok plai ki briu hayo do piok kem yu pira yu sejil tian bisar yu nriu benai hajil apa akan riu benai ulah ya kendo bagi bakham syirkai bentahun belakmi ulah pas BA ne MA ru TPI ka set patok ka ba syok ka ba sempat ka ba ben ka ba kertok yo briu kampen kelayo bat fin kan mau hai kan yam kam lien men le kata ban penchitam ban ben ban kertok sitiu pol kinong rom lenong lai khot arpo ko ong kumta en ampen kesan yano ru Kibabat perking yaki hukum. Namar daka hukum. Ubreo utip kambha yaka jinglong pop. Kumno baki khlong kitip kumno banthok. Kumno baki kai yaki. Mga mafi. Nado baki nang rit ngong ong hok. Wat thok. Balay. Namar fi ngila jurip. Ngila penyakap. Baka pop kadan lot hakat ubadan. Bat ngi kloy mahaban ngej bau breu udai ubathala. Ladang impat kendo yu menoru bat ba dei ubreu ubabha. Amar kata gi kon het kon rejingi gi ongom no. Don't talk to strangers. What Ukraine ya ki bapim ito. Poi hadu uput akaba. Kila jak lenti. Kilet jinglet bat pi ki kum jak lenti no ki bapli ni ki badang red. Hanya dewan kelima menurut Kim Jubab. Namar belai la ong te. What keren ki ba pipim itu? Don't talk to strangers. What's your name? Where do you live? Te jakaban yo jing Arab ngim yo fi ngi hikai ki berit ki jongi bakinum dan ke culture of trust. Bakinum dan ya ka culture lani ka rukam perkhat ya ka long briu jong ka jing shania. Ngi hikai ki ya ka long briu jong ka jing bamla ban shania. Bancu mudui bet, bancu tharai sniu bet. Pakane kete kejing nge magis ngi ki bakhado balada phim tharai sni rumlong lada bi tharai sni rumlong hi kan niam ka hikai yangi yaki ai ki balong kham chuat kham janjar bada ka jaka bakan pen pha yangi ka pen kan mau pen ban yangi yaki pop jongi ka pen rem yangi makes us feel guilty it condemns us balai namar bakadai ka an Pemi ka anya kispo hukum ko anggam no. What? Marsen senang kispo hukum. What?
Nomor boleh ka khen bet ba ma phi hi ki nong penyap breu ki nong khlem phi ki bamju buram mi pa phi kawan nang ta te makas po hukum kastang bet ta kai te wat mani boleh tahu nomor boleh lai phi mani boleh tahu te ha ka dono jong phi subabet ba phi ki nong mani boleh tahu henry kan ba finda poi ha ka law of Christ pat ha ka an ka jong Jesus Christ uang ayu to eat phi yo blay daga donut ke jong phi daga jingmut jong phi daga bor jong phi ke baro ka ba phi but to eat phi yo paramarjan ka ma phi eat la de ka ong le ka thi what marble ka suba be je phi ka khen ben be je phi ka khen tron be je phi hadin bau David ula yo ya ka jingpen kendo namar ka pop klim jong u bat ka bat shiba ula pla hakmat jong blay bau la le pop persha bet ya u hangta ula kubur ru ba amdan jingknya kabala ban sat netep ya ka pop jong u light satang ka do nut ka ba pendem bat ka ba clashes dan except a contrite heart Firman kaman sung tho bhai kani men chwa pi ong ba man ba ya le pop yo wan ra be da ka blang yo pha mai trandang be jum tu ta da snam em phi Sengap ha pila anwan ra jingknya lada ka de ka pop ka ba pi syukum le. Handre lada de ka pop ka ba pila da rai. Pila da plan ba. Pila da pa briu wani kali ka ti ka briu ka de ne ka sa pa khot ya ka. These are not accidental sin ko David. Kani ka de ka ba mala plan ba. Nda ha ba mala ngol tho. Ba ka de kalok ka kurim jong ki briu. Me pak hot you tau beriu, but me salah kumnoban penyap you. David ndah balapan kendo you, dau prophet Nathan ulet bet show blay baru orang ngam sim lale pop yano andrai persyak bet yame. Ken mau parok ke pop ke bapi pile akmat ki pelo ki beyo ibet ki jong blay ya pi, uyo ilut yang ya pi. Tandrai hadin jong keding na. Namar pila pediang yau Jesus Christ kemlau nong pening bujong pi. Ka hukum kadang don kala bandang pen ya pi. Ya ka ke ba pi dei ban le. Henry kamla syo ban penrem ya pi. Namar la don menta ka bor ka ba kam kraw po jong pi ka bor umen se. Ar ko rin lenong lai de khon riu. Ka hukum bala tho ka walam ya ka jingyap. Henry umen sem ublay u ai jing im. Kamut iyo kata. Sengap hapi, haka kitab Exodus men ken mau haba Moses wanra ikishpo hukum. Ola syami kinong Israel bakile ya kersum ka mani blaitau bat ka jale auria bat hangta hi wan gajing bishar ka basir kaino blay bat lai hajar ngut na ki kile yap hashen. Lai hajar ngut ki yap chisendon. Fast forward sa ka testament ka batmay. Handray habala wan hiaru man si makhuj haka sngi Pentecost. Hakikam ki apostol o Petrus ula yalap daga jingpen sle ka jing shithem ka bamayan bat lai hajar ngut pat kila kelak ke bamut bat kila pediang yau trai Jesu bat hangta hi la pen baptis yaki daga oh ublay udan ya ka bor ka bab kerpang bat dayna mar kata kata pi don kaman wanak ma jong ublay ka bor ban pediang daga jinget ya ka jingpen kup bor ka bodong men sem bakhoy ba unang penrem ya pi henry un penchat bor ya pi unang penrehem ya kajing im jong pi bala dah pedeng kijing yele jong kajing im kijing tunjuk ki baharukam une unum enono ya pi ngin adwai trying awan akhmat jong me kani kapor banwan banai ti met ban mensim ya ka way ka mensim ka ba corridor ki bala yawan kat ni kroi sakani kajing ya slok jong ina ka kten ka ba im ka jong me so bahaban shimti ya ki ko Jesu Tere ka kti jong kajing long blay ka jong me. Kner ban pin ya kendo ya ki shipang ka hok ka popat kajing bishar. Maduay ba kani ka clip mat iway na ki ken mat ya ka bor ba ya ka ikhtiar kajing long kanrat ka jong me. Sandur thma ya ki ko kanrat. Bakin im hapo kajing yalam ba ya kajing isnay ka jong me. Kner kti ya ki ko kanrat. Ba layap le im. Hapadang kijing yale bagi jing tunjuk ki baharukam. Kinyo iya meu blazing ki kamba.
Kin yo iya me ublay. Uba isen uba snowlem. Uba kloy ban le. Ya parok ka ba don kam. Ban pen pa pen miat. Ban sandur. Ban tau tamay. Ban risen dong yaki. Jesus ba ngawan na kanika por ban wan ban IT. Ya parok na pedeng jangi. Balada kanika klip mat me yo ba don na pedeng jangi. Kibadang diaw. Kibadang artatin. Kibadang sakut. Haka liulong jong ka niam. Kabatang nasla. Kabasyu pendep rukam. Kabasyu ay buram beriu. Kabasyu kongo rumah. Hikayang ibingin yo kam syai. Bat bangin tip ame melong ublay jeng ki kamba. Melong ublay uban inono yaki. Melong ublay uban kring yaki. Naka liu lep jong kanika pertei. Bat bandalam yaki. Syakalenti. Jong ka jis na baga jing ay ka jong me. Medang yay long hi. Unong ablang berat ubaba. Me yalam yangi. Dala ka bor blay ka jong me knang bangin yo Yaki pentor ki ba jong ngam. Bat na jan ki rut wa ki ba jai jai. Uding du bau shan du jong me jangai ban yada yangi ban pelat yangi ban sumar yangi. Bat ban shot dep yakitu ki bawan ban tap thala yangi kador. Simti kerpang ku Jesu be yakni ka klip mat. Babaro kini ki bawan akmat jong me. Ken mat akni ka jan me. Yak ikhtiar. Jong ka jing pensle. Namar ki mat ka ha ka jinget. Ki mat ya ka jing pensle. Da ka ikhtiar. Jong ka jinget. Ha ka jing pensle. Ka jing pensle. Ka ba pala, ka ba arsya, ka ba tamay. Ka ban pelong yangi. Ki kon ublay. Ki ba imbat me. Ki ba yot lut ya me. Bat ki ya na senda bat me. Ngidon kam ya me. Banya ka ba ngidon kam ya ka portay. Banya ka ba ngidon kam ya ka niam. Ngidon kam siya kong ya me. Ngibu ning kong ya me ka janmit. Ang ngabu ning kong ya me kopa ha ka janmit. Ngapdiang ya me ku Jesu. Ba me men long. Unong kersan. Ulado. Ba ukan ratu changa. Unsay makoy na itilot ngam kreasyo na may layap leem nga hane mebat nga ingo ya metra. Hallelujah. Amen.